Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kakriteng jonga de Ïamonlang Kharjana ngasa hapo mo lai nong kwar block 2. Ya kani ka jingshat de ngala asdang nadu laisnam nadu ba mensua ba peniat hapo shnong ken hapo dong barit jongi mo block 2. Ngasdang chua ni shnong na ladi ken ba napo shnong mo lai nong kwar bagi shit penbu ba ya ka weekend tinang tu ngasdang ban shilur bet ken ban yuk kejat mo ban shat kibun jai kishnong manglali shat shnong shella nang ta de ki dau ki jowai ken baro ala ayat bun keleng tengala kwa bangal national ruken tengala lit try national ken la lit try national kham da lit try bhare tang arsin laisen ngalit try te shuong pade ba kade gano osep jonga kan ban yo national kloite hindre kibun ha kibre ba lit try national am la bun snam rukim juyo rate ban yo direct ken kum to TV round te long along lucky ken ban marsin let long ala paute tharai nga de naka jing minot jonga mo nadu menchwa te nadu menchwa ngali shat competition me hi ken long ba penyalam jong email nang ta ki damlap email ban penyalam i na ladi I men jonga ken pilih competition kum tu te dala hadian pade kidon dangala khamhe tu ngai I ki battle si ken ki battles ba competition kalong compare ken ti nang ta pade ngalit battle ngala million banlet battle ken nga kham million show banlet competition ti nga sedang banlet battle let aim to siya po Assam sheki weki state ken ngalit compete Ningkong siya ngalali try siya ka India's Best Dancer ken men last year tinga poi pade tang hadu mega audition ken tingali ki khot biang yang men tau snam pade tingali I try biang ken kata ka show pade kade da ka hip hop India show ken tingali try tinga sayo ken chadu siya khamat bangan poi ken chadu siya mentaling apoi hadu semi final ken ya kan ka bangalet ya kan ka show menta ken ya kan ni kajing shot te long nadu menshwa te ngam tip style ramo long ngamut be badon be tang kajing shot ken te dala tip bhala minot bhai kajing shot long kibun style ken shapang kijing shot ken te dala kumtu hajar arpowi nga sa tip ken ya kan ka style kala don lupa te hamet nga tang banga pa de ngam tip ken ba kan ka style ka ya hap ya nga nadu bangalit battle nga sa tip ken baki styles kibun styles kum ki popping afro hip hop ti kibun ken ti da nang tu pade nga sa sedang ban research ken ya kanika style namar kanika style baru khot kimpat tip re sakawai ru hapo national ru babun kimpat sedang bhare namar mostly kanika style ka na international ken na po African te hadian nga shu research hi namar nga te nadu menshwa ngam yo train re self train hi hadu mentaru wala ngale kanika style ru nga shu research hi te nga sa sedang bantip kumno banle kumno ki steps kumno ban you pendon kam te nang tu kan saminot hi ka jing jonga te kadai kawai ningkong ba ngi kalong ba dangi kwa ban participate shabar kawai kadai tangka financial yangi long ka ba you can ba jinjar bhai ngi te shuong no pade ba ide ini studio jonga hi ba yarap bat na yeng jonga mo kila yarap lang long bangan poi siya po national ken ngashit perkhat bhani ngan le amnu long atieng kan mo bandale chathiru ngala anem la
tama Henry pade dang lalet explore yala dia mo siapo syathi siapo dale battle aim tu ngasa yo sim ken an sapet ken oh bakini sia ki shot kumta nga shot kumta long ka phete la ka jong ka style te ngasa yo sim ngalet nga try bet man la kapor long am tiang shoot te dalet hapo stage ba heru ken kanika stage ba jong kanika hip hop India lani India's best dancer ru kadai ka stage ba la he ba te long idon hi ita I jeng nervousness jong aru tang ba long ba kawai bangala yo experience te ban lit shabar te ngala nut ken ban lit yo kejat mo banganya kun bikitu te tang la lit hatu nga sngoba kalong pungju hi kadai stang happy ban shuminon kadai tang kata hi long ba pen train bhaya la de long de ken ban perkhat namar ba kituru kide kibriu ngiru ngide kibriu te long ba ngila ben mo ban shot ban ong ban compete bat kiru Shathi the worst ngaken mau ba kalong bangi ngim thia yo dem re shathi kibriu ba pe engi hapo TV kin ong ba o suk hada shat kumte tang ba kajing jongi kalong bangim thia yo dem rengi practice bet na du min step hadu min mit kadon le kasngi le ba ngamyo ada tang ban yo thia ro kumna shai la dei ka shoot makata min tasngi na du khatwe biji hadu san beji min step ngadang practice bet long ban focus ya kajing shat ken ban either long best performance se haka shoot dia ken ka bangi don competition kidon ki moment ki ba ngasngo ba ngashat hang tu ken la ka nusin kat bayat episode ngamut be ba tharai ba kadon kasngi ba ngasngo bangan let no syayang te namal ba bekas hadu kata ba kamet jonga kamla asyu re nang tade ka khli jonga lu ken kam tre kam syu re bekas ngi la long be ba myo off re tang shisngi ru dala adap shot dala adap ka shoot dia ken te haka wi kasngi pade long khat lang ken ye jong imei ba kinyawan pet yang ama jong nana namar ngasngo ba ni ngamla syu rete namar halor ngadon chithi ken themar wei ngalen te kiwan kitisia ken wan jong imei ken jong ina na te marsen wan jong ki pade hatu kasngi ken kalong kala khongpong ngasngo ba ngan cha be eno ngan let no long kalong kumta ken tang ba kalong khongpong no te ngayo best performance ken hatu kasi kade ka the best moment te yang ngada ken mau hadu mentaru ken ba ngayo best performance but the way do by don jong imei tang la so comment ken baki wan maki and plus hang tu kasi hindi tamba ngayo best performance ngad job ya ka battle route ba battle hang tu kasi ken long kata ka battle kade bangi hampen krei era Kashilong by hang tu bet kat ba ai jing rai maki ngi hab shushat bet kalong kumta just in like 1 minute 2 minutes ngi yo ngap ya ka jin rai te ngi hab you can ngi hab ya battle ken hantu sngi ru kalong unexpected nga shu job lot iki tu ki shinrang baro khotte halor ngali ngadang ong bani ken thei tep ngala ne mo ban ya khun mo ngadang ong bani tharai ken ya la be ki shinrang hi ken da ya khun long am poi perkhat te banga ru ngan la ken mo ken thei te katu kan ketika the best moment yang akin bawan sendan jong imei bashat te nadu minchwa te baro khat hi bai min sim namar ba na yengi baro khat hi bashat te de na yeng ken nga sanang manshat rute tang ba shilong no pade balet professional as a dancer no te la long bang mi manga hi ken hindi baro khat hi yenga nadu imei na baro shikpo long na po jing imei yet ken long baro khat hi nang shat ken sakaweiru nga comment ba Judan re ba hayingi kalong no kawai ba nga kamen ba na yung judan re ba khang yang ate ba ong banlet shot lani kumno kan namar ba nadu min shaki adon mo kumni kumtai ba ong ba hablet tang ya ka kod tama na yung nga pa de kawai ba ki ay min simet ken yang banlet shot te nadu imei na nang tade I mama nang tade ki hinmen para ime iet janga long ki ay lat bite yang ba net shot ba net you long ki stanat ken na yung ba la poi hadu kan ka thong mo long poi perkhat te mangan poi shidu shani ken wat mangaru ang poi perkhat le mangan poi shidu shani baning kong ay mo ublay na mabawa ay bor yaga kon maka nadudang nasinong maka dan nasinong kala ay kajing sat apo week tinang tu pade kasalit pat sa north east keleng te wat hadu menta kan ba let sabar yung state
kani ka studio em kadai ba mentate nadu banglas dang let chathe em te ngakwa ken mo ban let tresh thiru tang ba kawai pade em ngapet ki khana hangni ken ki khana long shilong long ki dang bu duna hate kita kinong hikai ki balong ban ong ban long professional ken ya ka jing shat ban tip namar teng teng ki bun ba ong ba ka jing shat kadai betang jing shat kim tip ken ya ka ba ha ka jing shat ka bun ha ka style lang tahai iwe style ru ni bun ki knowledge ken ti nga sosen ai ken ya ki takadang akwa ba ngan petchwa hangni akwa ban petchwa hapo ri la di te akwa ban petchwa ngan yarap ikhna la di ban penlet competition la ne bangan guru namar ngali teng teng ngam pet re la di bang ong bangan earn na ne ma bangan kataru ka de ka we hi banga earn nang ni hi nga kamay nang ni hi tang balong am jutmu te ban pet ya kata ba em ngan chuan pen hikai ngan chu kamay la di long anum hikai bhar ken tang ba ka jingmut jonga pade nga kwa be ki khna nga ru kin ya kiu kum nga hi ken nga kwa ba kin ya learn kin ya yu ken ong ba mo long i nong hikai la kiu kat chate long alis ki Kmie jong ki ru ki kwa ban yu i lang ki khun la di kin kiu ombat kin chuan hang ni kin chu train hin kalong hum tak da phia kwa ban yo jing hikai ro mo shapang ka jing shan ngabu hang ni hapo maulai nong kwal bazar India da phia kwa ban contact mo hang ni phila ban contact hapo ka page jonga ru ken ka page jonga hapo Instagram the Cloud Dance Studio te kinu ki bakwa ban mo bakwa ban hikai ban learn nanga la ne ban kwa ban nang shat te phila ban contact ken the Cloud Dance Studio nga kwa ai khublei ya baro mo ba kila ya support bhaya nga hadu kan ni ka rinsan ka bahe bangala poi ngala yo ibun ba ki bala ai men siam yang amo nga kwa ai khublei shibunya baro khat tanggat ka hinga kwa ban ong